nga ban ai jingshlur. Siaw siaw hangta ba ngan pasiaw. Ka jingpule na kitab u Esekiel nongïathuhlypa. Ka lynnong kaba 37, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 14. Ha kito ki sngi, ka kti jong U Trai ka la don ha nga, bad u la rong noh ïa nga da U Mynsiem jong U Trai, bad u la buh ïa nga hapdeng jong kawei ka them kaba la dap da ki shyieng. Bad u la ïalam ïa nga sawdong hapdeng jong ki, bad ha khmih ki la don shikatdei bah ha kata ka them, bad ha khmih ki la long kiba tyrkhong haduh katta katta. Te u la ong ha nga, ko khun u briew, ki lah mo kine ki shyieng ban im biang? Nga la jubab, ko Trai ko Blei, me me tip. U la ong biang ha nga, to ïathuhlypa ha kine ki shyieng, bad to ong ha ki, ko shyieng tyrkhong, to shah shkor ïa ka ktien U Trai. Kumne u ong U Trai U Blei ha kine ki shyieng, ha khmih, ngan pynlong ïa ka mynsiem ba kan rung ha phi, bad phin sa im. Ngan sa buh ïa ki thied ha phi, bad ngan pynlong ïa ka doh ba kan wan ha phi, bad ngan sa sop ïa phi da ka snieh doh, bad ngan buh ka mynsiem ha phi, te phin sa im, bad phin sa tip ba nga long U Trai. Kumta nga la ïathuhlypa kumba la hukum ïa nga, bad katba nga dang ïathuhlypa la don ka jingriew, bad ha khmih sa ka jingsawa, bad ki shyieng ki la ïa bteng lang ha la ka shyieng ka shyieng. Te katba nga dang peit, la don ki thied ha ki, bad ka doh ka la wan halor jong ki, bad ka snieh doh ka la sop ïa ki, hynrei ym shym don mynsiem ha ki. Te u la ong ha nga, to ïathuhlypa ha ka mynsiem, to ïathuhlypa, ko khun u briew, bad to ong ha ka mynsiem, kumne u ong U Trai U Blei, to wan na ki saw lyer, ko mynsiem, bad to pyrsad ha kine kiba la shah pynïap, khnang ba kin dup im. Kumta nga la ïathuhlypa kumba u la hukum ïa nga, bad ka mynsiem ka la rung ha ki, bad ki la la im. Bad ki la ïeng ha ki kjat jong ki, ki long u paid uba khraw haduh katta katta. Te u la ong ha nga, ko khun u briew, kine ki shyieng ki dei baroh u paid Israel. Ha khmih, ki ïa ong, shyieng jong ngi ki la tyrkhong, bad ka jingkyrmen jong ngi ka la duh, ngi la shah dkhat jynduh. Kumta to ïathuhlypa, bad to ong ha ki, kumne u ong U Trai U Blei, ha khmih, ngan khlieh ïa ka jingtep jong phi, bad ngan sa sei ïa phi na ka jingtep jong phi, ko paid jong nga, bad ngan sa ïalam ïa phi sha ka ri Israel, bad phin sa tip ba nga long U Trai. Ynda nga khlieh ïa ka jingtep jong phi, bad sei ïa phi na ka jingtep jong phi, ko paid jong nga, ngan sa buh ïa U Mynsiem jong nga ha phi, phin sa im, bad ngan sa buh ïa phi ha ka ri jong phi hi. Hangta phin sa tip ba nga U Trai nga la kren, bad nga la leh ïa ka, u ong U Trai. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 22, ka dkhot 34 haduh 40. Ha kata ka por, haba ki Pharisi ki la ïohsngew ba u Jisu u la pynduh nia ïa ki Sadusi, ki la ïawan shi kynhun, bad uwei na ki, u stad aiñ, u la kylli ïa u ka jingkylli ban tynjuh ïa u. Ko nonghikai, kano ka hukum kaba khraw tam ha ka aiñ? U la jubab ïa u, phi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, bad da ka jingmut jong phi baroh. Kane ka long ka hukum kaba khraw tam bad kaba nyngkong eh. Kaba ar ka ïasyriem ïa kane, phi dei ban ïeit ïa la u paramarjan kum ïa lade hi. Halor kine ki ar tylli ki hukum ki shong nongrim ka aiñ baroh kawei bad ki nongïathuhlypa. Ka Gospel jong U Trai.